Kiblawan ban singap ya gani ke jing pensyai patba ke jing kum ka Voice of the People Party agabide bat kani ka MDC election. Kumba kalong bat kumba pilai baga jingmi jong ka Voice of the People Party bat kumba ngi nyala pensyai patba kadai namar ba kita kiseng sain perthai paro kibaran hakane ka jala ka jungi kim shimlala banai kata ka jing shakri kabalong ka jing mentoi ki patba kabalong ka jing shngan ya ka ri padi ka jet pendriu ka jungi bat dei na kata ka dau bakum kiri orang ba kibadan ya ka jingkit kli lemla ban shipet kai ya ka jinglong ka jingman jong ni ka ri ka bai ka jungi Dai namar kita ka daung ila seng ye ka party bat kumbang ila penpau bang ila seng ye ka party agata ka nongrim jong ka sinshar ka khadar ka bakhu ila letru keleng ban penshai ye ki patpa lemburi AAUM bang ila wanra ya kata ka nongrim play hakata ka politics ka jungi lani kata ka sinshar ka khadar ka bangi don benta Idan ru ya kawai ka nongrim ka baskem bat ka tagalong bakum ka party lani ka seng sang perthai ka bathmai ngenom ya pen da lele ru em ya ka hok long try man try ka jingi kum ki try maluk ki try jaka la ka khendo ka shap mar po khendo ka jinglong karpang ka jingi ka sinshar ka khadar agi shnong gi thau bat kum ta tel Kamlong ka jingat linti ka basuk yang i kum ka party abang ila sedang yang ni ka party nilai gendu jinge ila shem jinge watang bangin yo ya kita ki candidate ki bani khun ki ba kloy bani khun na ka party ka jingi kita pen paru ba kamlong ka basuk bat mla ban mudur lani ban kimi lenti bangini kon yak election klem penen kampisa klem ai pisa klem ai kiat klem khawai klem aija aisha bat kom ter ngila persyang ban wat igiri rangba ngila persyang ban ikendu igi samla rangba bangini wer shakne ka party andre ngem shimlala ban yo ya kita ki bakloy ban yarung shakani ka party ka jingi ban yakun yak election MLA house nem ar hajar ar pulai nginala ban seitan ko ba prangot ki kertong rengi snoban aingo you play ban ngini ki prangot ki southly ki constituency ki la island bat ki la raikot ban jit yak Voice of the People Party ki southly ki constituency hakane ka jala gaji kilalong ki so ningkong jong ka Voice of the People Party ka Maurang Keneng constituency ka Nongkrem constituency ka North Shillong constituency bat kumju ka Maulai constituency daga jing ailat jong gini ki southly ki constituency ngelayolat bandrung hapo kaying dorbar thawai bat kipat ba kilas dang bani i ya ki ai ki bangi kum ki MLA nila le bat nila ya sa nagamata ka jet nriu hapo kaying dorbar thawai bat kumba philaban i le ni philaban kenmau ba shwa ba ka Voice of the People Party kan mi perthai am shimla don gano ka seng sain perthai lani unu MLA ubanut ban yeng persya habaulat jong jela uwan ban ai jingkren haga yeng dorbar dagaktin hindi they tat onda ka Voice of the People Party kalarum hapo ka yeng dorbar thawang bangla yeng rangba ban persya ya ka jingkren hindi jongulat haga yeng dorbar thawang kata kelas dang ban penyo jingshenia bat kata kalawan ra sai sien pat ya ka buram jong ka judgment riu
Aga ba umday tang haga ni ka jela ka jingi biki pat ba kala sngo sarong. Mrei wa chabar na gani ka jela ka jingi kila kren kila khana ya gani ka jingno jong ka Voice of the People Party ban yeng markhamat bat ulat jong ka jela ban persya ya ka jingkren hindi jungu ha po ka yeng dorbar thawan. Nang ta kila iru isbon ki wei pat ki mat ki bangilai kren ila ra bat kumju kumno bangilai ki ya kata ke reservation policy. Nagamenta gitu ki baong basyano kita kinongalam jong ke BPP ki banang tang ban penbi ban penthami pat ba syano kata ke reservation policy menta. Nagamenta kita le si yo kidang yo thia asa hadu menta ngai syukwa ban ong ban pen kan mau baga sarkar kala de ban thau yak expert committee bat ka expert committee kong bagalong lengba ka khubor bala ai da u chief secretary jong ka jela Meghalaya kala pen kre ban ai yak report syaka sarkar Meghalaya nagabanta ka jingpen kala yak ni ka bha thumkam ha kani ka jela ka chi namar kata kalong ka badon kami ki patba baginum sya elam bakla baginong ki patba ki bahusiar bha kamtam hagini gisni ki bamenta namar haba ka party kala sedang banyo ya ka jing shania jong ki patba adien bangila job ya ka MP election kani kala pen candidate menriu namar shwa ka MP election kumnu ki seng san perthai ki kantho ya ka Voice of the People Party kiong kamla banlong baka party kabadan tang saumut ki candidate lani saumut ki MLA ngamut banom kamla banlong mla ban mudur baka party kabadan tang saumut ki MLA kan kemilinti bagan yo ya ka jingjob ha ka MP election odon le kinongalam seng rilum kiba snow bakila day ka seng ka rim kiba don bon ki Emily kila na keren po ya ka Voice of the People Party kidong snow bhasi na yenu jor ya ka party ka jingi kabadon khat arngut ki Emily bat ka party kabadon tang saungut ki Emily ngidon shibon ki MDC ngidon kinong tray party haman lagi constituency piak thu khana saya kata ka party kabam padon tangki nongket kam haki constituency badaki district andai kai kepada ja abau pat ba oleh jubab haga MP election ngila yo ya ka jingjob kabadon borom ngila tam hadu arlak nyopui hajar tam ya u candidate u babur kata kadai ka jing start ka jo pat ba ngila job naki lai pun riu teliki constituency ngila job hadu lai puar teliki constituency ngaong kat sabangalet ngajuong kat sabangalet balada kini ke MP election kan jin lada day ka MLA election ka Voice of the People Party kala sinchar marway ya ka jela ka jungi andrai kapor kan poi ngam artatin kapor kam kanum slam baga Voice of the People Party kan sesinshar marway yakni kajela kaba e kajongi ko kipat ba jong kaslong parliamentary seat hakani election MP kablada kila jit ya ka Voice of the People Party hadu san po san tam naga shispa kinong thebut kila jit ya ka Voice of the People Party batung kinong alam jong ka Voice of the People Party ngibu thong bahagani ka MDC election ka Voice of the People Party kan yo hadu kumbah nyopo naga shispa kinong thebut kiban kershan ya ka Voice bat kiban jit ya ka Voice of the People Party bat nga ko aru bapin snow thu bat bapinum snow thu bakla bahabang ong kumta yo piong te ni pa arden mas job MP lawan ko penban sini senong mensong
Kamdai kabangawan ban kop. Hendrai ngakwa ban ya thu ya kami kajisha. Abangalek keleng-keleng hagani ke MP election. Alayat keleng dari kasi jengtia. Ngalai kendo shibun ba kibriu. Kibala pensngo ban kibaong ba arden. Ngingi day kinong kersyan kiba klaim ba jong kaseng kongres. Adu mentaru ngidang kuahi ban pa da kaseng kongres sya Delhi. Henry naduk ke MDC but MLA election nilaray bangin Kersyano yang ke Voice of the People Party. Day halor katakan nongrim. Day halor katakan nongrim. Bangi kum ki nongalam jong ke Voice of the People Party. Ngis ngotu baga jingkersyan kabangin yo niki pajba kanam ne tang sanho santam naga shispa Henry kan sakiu naga sanho santam naga shispa nama don shibon ba kibada naga party kongres kibala penpau ya kata mdai tang kata wat kinong Kershan party riulum kiba ik ba ya keseng riulum kiba kerman badai tang keseng riulum kabala ban penem yangi kabala ban yada yangi kabala ban pene ya kata ke jinglong try ke jingi kitaru kiong barden mentate nilai isai pi ya ke dur kadar ke basisha jong kita giseng rulum ani bakiwan ben ya ke kongres hakmat jo pajba hakapor election ani bakiwan ben ya ke NPP hakmat upajba hakapor election kiwan ban ben ya ke BJP hakmat jongi upajba hakapor election dalam election part lada sinshar ke kongres ru ki elek sno lang lada sinshar ke NPP ru ki lek ya sno lang dalawan biang election one ben biang akmat jengi upajba yang ke kongres ben biang akmat jengi upajba yang ke NPP ben biang akmat jengi upajba yang ke BJP kabala penlong bagi nongelam jong ke NPP akan ik election MLA kabala dep usnam arpulai kila pitar lep kimla asyu ban set haladi kila berten hajaran san paiba kiong kumno Deputy Chief Minister jaga jela Meghalaya ula keren hajaran san paiba uang yakini kiseng rilum kibai trailang batki sali baro san snem ye trailang batni baro san snem ye don lang aga sorkar baro san snem ye ya lang menta ndalapoi ka por election thi kno be tangini up dakut kani ka election ndaladep kani ka ade kala trepi kani ka jikai upra kala rung ka jikai upra siapa gentles dakali hagalo berukam kyong mudur si baro sikata dalajan ke Christmas dalajan ke New Year dalajan like election community ngalalut pisa arpo lai polak kibuan pan by Christmas by New Year ndray mentatang silak dunaru ngampak lut ndong syu nawan pan by Christmas ndong syu nawan pan by New Year te ban ai pisa hi uni pajba menta por election ru lap sagating pi namario snow kani nong Kersyan pra pisa te simbe pi na ai ka put pa yang bayo pra dan ke jima na kata ni snow tenat bagi pajba kila pedang ya ke jingai ke jongi ki pajba kila pedang ni ong ye ki pajba wat julek pan pisa na ki kertong haga por election wat julek pan pisa ndrai lagi ice ngobha biru shim ngobha tangba ka bot te hau pra kataken kadai ka balarung bat long do long snam hagi babun o kiwe ki parti ru mentaken asdang pertubut ya ka Voice of the People Party kia ko bagi dai ki parti ki barim kia ko bagi dai ki parti ki bahe kia keren baik ini ndrai ki bot baik ki penbuat pat kat ya ka balik mangi ke BPP useng kongres ulah don kanu senam bagi ke jelaga cungi ulah sinshar pun senam haga jelaga cungi menshwa ka bagi dang sinshar oh kidang le bahe ndon por ban burom le upat ba
mentan belami ke Voice of the People Party, ke Voice of the People Party, ke seng ke bala seng nam tau upat ba, ke pu ya upat ba hakmat, bat kum bangi ong ngiseng ya kani ke party, mdai tang bangi nile election, mdai bangi kai upat ba, ban pin kup bor ya upat ba, ban pin sngotu ya upat ba, ya kata ke jinglai lut, ke bau don hakane ke recent sharp upat ba, ban jit da ke jinglai lut, ya ki MLA ki MDC bat ki MP. Hadin jom kani ke MP election, bat on ngila rai ban say kertong naga benta ke MDC election. Oh ngila let show pat ba ban pin itu. Abang ngila job ya ke MP election. Ngila let banai kublai yo pat ba. Bat on ngila jit iki kertong ngila pin itu show pat ba. Minta ke sen kongres ru. Oh kala let pin itu kandidat hana show pat ba. Kila sedang ban but ya kalintia jongga Voice of the People Party ngau tenat bagi but lut ya karukom trekam jongga Voice of the People Party haringkat ka keren beng haringkat ka kentok bat ka kwa penbut pat ya ka baga Voice of the People Party kale lada kilala ban but shisha te lada ban penduk no iki parti paro hang ni Meghalaya ya don lang be no tambat ka Voice of the People Party kenang ban tham sok Nang bangin sok bangila ban ai ke jing syakri ndrei ban mut ban syupen kami oh meneng i don sekiwe ki parti kilas dang keren tek kumbakren ke Voice of the People Party hana kitar kelas dang menong oh kepisah simbek tang bakabut teh hangi oh kalau kei ke bagi tenat ban pek bagila syia pek je ke PPP kumno ke keren kumno kale banyo ya lem kumta Merengengit upat ba usngutu ya kajiat lenti jongga Voice of the People Party. Nilai cini pai ba, ngikai ki pai ba, ngipin snutu ya kata kator jongga party. Ngipin snutu ya upat ba ka kata ka seng san pertai. Menta ki pai ba kira snutu. Lalu upat ba ompat snutu onum ai ke jingkersyan onum pelupor banwan kumni ban sngap tangga jaga syong rung nyimpen biang ngepi tangga kali banwan rung nyemai ndrai piwan malaki yang kisam namar pisngau tu menta ke kata ke seng san pertai ke ke seng san pertai kumnu ke dei panlong ke kamram ke jongka oh hakini gisni pilai oh kendiak penai mensua ngalah maham iki pat ba oh pat ba dah husiar bah agani ke MDC election kin sabun bah ki kertong simet ki ban numpong uniform ki ban sapong tang daga banian bat menta kat syabalet ni shisha balabun ki kertong simet oh don ki bala petno naga seng NPP don ki bala petno naga seng UDP ki bala rai bania kon gom ki kertong simet Onau pat ba aula keli balai pat pime kun syuk naga seng UDP balai pime kun syuk naga seng NPP oh kumno kele cuba biu pat ba hana ki ong ka parti ka dei tangga uniform fi ka parti ka dei tangga uniform habang ngapet je ki ngaken mau YouTube mersiang syak dan tedong ja ayu ini mersiang syak dan tedong ilap tu siar lapiang Naki ying jong ibriu, on naki ibriu kila pitar, kila penlong kacing up tem, kacing up kedong, bat kila yok kem ini mersiang tu siar, bat on naki kila yok kem ini mersiang tu siar kila dan nau kedong, bat kila pelaj, ita mersiang jelang ila ja, klemi pertai syuk, kat bau tau kedong 4 jam, andara jam tau kedong ini mersiang ila mi pertai biang. Ki para mersiang anda kila ikyong ari ko siang shinu pija bros katang imji isu yapi nang tabali tu tudong tung pi kum tu iklam ya tu hak badai ni ki kam tu siar mrei yang penban ayam la kum ni kai kam keluj met hanala kum ni kam keluj met sngo ba itan hi yo tu tudong la jong mrei la syadan namar ki kam tu siar kini ki bile independent ru Kimi tu hak yau pai ba balai ki hak banile kum ki kertong simet
Gimong em long syuk pi menta oh banile NPP te upat ba umbut banile UDP upat ba umbut syuk nama upat ba i menta kal air kat sabapai dang kam singan baile independent ken kadai tang ban buri yelidi nama tangi ngilet ban pensyai syau upat ba marway pemla ban tau an ha district council ko ki pat ba be marway pemla ban tau an ha assembly Marway Pimla Bantawan ha District Council Marway Pimla Bantawan Hapo Assembly Kabadunay Skap show yang anda keren cuma Kabadunay Ngidon kam Kat nriwot Kibadon kajuk kajingmot Kajuk kajing perkat Kajuk kanongrim Kajuk katong Bakin don Hangtai Hapo District Council Bakin tawi ki an Nagamta jungi upat ba Kabaduna ngidon kam lai puingut kibadan kejuk kajingmut kajuk kajing perkat kajuk kanongrim kajuk katong bagin dana assembly bagin tau an nagamta jungi upat ba bagi tagi program bagi policy ki prepare manu ban lum ban lang kita ki kan reungot manu ban lum ban lang ya kita ki lai puingut bangin tau yaki an katon kam ka party kam dai tang ga uniform ko ki pat ba be ka party kadai bandan ki nongrem ki baskem kadai bandan ka thong ka basai kadai bandan ki jingi jingai kadai bandan ki nongram ki bastat ki basempang bat ki badan ka jingi kle ko ki pat ba kata kan kadai ki jing don kam jong ka party bat ki di ki ni ki jing pen sno thu ki jingi nagawi ka jaga shagawi ka jaga bau pat ba hakari kasi menta ulas ngo thu playing it don't come ya ka party ka badan ya ki nongrem ki baskem ni don't come ya ka party ka badan ya ka thong ka basai ni don't come ya ka party ka badan ki nongalam ki badan ka jingit kli ki nongalam ki baskem jingmot ki nongalam ki ijngai ki bastat ki basempang ko ki pat babi namar ka tangin hapan sngo thu shai Ngem day ban penlena ay ya gani kapor ken mau ke election gani kapor ka bakintang kapor ka bangihap banda syong banda perkat bha ka sinshar ka khadar ka day ka sandor ka jonglei te kum ki nongalam jong the voice of the people party ni kwa baki pat ba kenda sngo thu shai kum bagalong menta kalong gay ki ka basngsi habang ipek ya gani ka chla meghalaya ka jungi ka chla ka bau play ula kerpu kalau dia belum ke celah ke barus patam hari India, kalau dia belum ke celah ke bapautam hari India, kalau dia belum ke celah ke balala ben yen halaki jongki kejat, laju pamet yang di habang apek yang ri ke ke jonga, ngada snow pamet, ngada snow penut. Habang ay nujor yang kini ri kama it ke jungi bat ke Singapore habang ay nujor yang kini jela ke jungi bat ke Israel kini ri kama kamret banyak ke jela Meghalaya la kerte wala yang ke Israel deki nong shon ke jangka prapo naga shispa kini ri siap mrei mangi hangi ngalamanong kendai pos san kendai po pra kini ke kendo ke basaiso Ngidon ki wa, ngidon ki kshat, ngidon ki kren ki kro, ngidon ki marpo kendo, ngidon ka mariang ka babhajungi, ya ka MP election kampa day ka bakut, kadai tang ka jingstang, ka jingjob ka jungi ya ka MDC election, kadai ka jingpen scam, ya ka nongrim, badya ka linti ka pengelejit, nado ka MP election. Don ki bohong ya nga. Ba Arden pila job yang ke quarter final. Kila Pinis Rim yang ke MP election bat ke quarter final. Bat Kiyong bala dia pila job saya ke semi final. Kabamut kani ke MDC election klempe pinrasuk yang ke final. Kabamut ke MLA election. Kalong kecing Pinis Rim. Kalong kecing penwandur ke basyong niya ngalabanong larang ila job yang ke quarter final ke badai ke MP election bala dingi job yang ke semi final ke badai ke MDC election Henry larang yang melapat ban job yang ke final yang melapan ra yang ke kop jong ke jing job kamdan jingmut bangin job
ke quarter final. Kamdon jimut pengin job ke semi final. Larang nyemla ban job ke final. Kabamut ngira dep job ke quarter final. Ngide ban job ke semi final. Bat ngide ban job ke final. Hangta pin se igeng sayisin ke jingkerman nakam ta ka jat benriu ka jongi. Kindiak ngashikola ban batai ke jingat linti jong ka jat benriu kasi hakini ki spak tali gisnam. Lingkot ngan persyang ban batai ke jingat linti namar ngingi kwa kom ki nangalam bau pat pa onum syak penbi syuk onum syak pentami syuk ngingila ban syong tat no anani ka kam ngingila ban let no nangani ka pertai ndai ki kon ki kti ki jonga ki jopi kin yo ye ka jing start ki jing shampang kumno ban nang ban rai haga bade bat ka sinshar ka khada la tip ye ka jet riu khasi ka jingi kom ka jet riu tip play Shwaba kanyam Kristan kanwan boy hagani ka ri ka jingi ka jet riu ka itu yo play ba im kila don ka money play kila don ka ngu play bat kinong sinshar ki jingiru nadu usim ulingdo utoy ki pintem melody hagaman ka jo play ki wat ye ka khmat ka jo play ka jet riu ka jingi kanang wat ye ka khmat ka jo play day namar ka ta daw la tip ye ka jet riu ka jingi kom ka jet riu tip play nang tala tip ye ka ri kasi jantia kom ka ri ki lai post im khat ar joloi ngidon ki hima kasi Andrei ka edi ka belajar ki parenggalwan ban jotma no yangi. Kala jotma ru ya dari India. Ki parenggala sinshar ya dari India bat kumju ya kini ki hima khasi lani ya dari khasi ka ka jingi. Ki por ki ya ki sni ki ya aga bagari India ka yeng banile no persya ya ka sarkar pirat kari India kala yeng banya kon ban yo no ya kata ka jinglai lut na ka jing sinshar jogi dolit Kum juru kita ki nongelam ki jungi kilai don benta hagata ka jinge ki banlat lut no naga ki ke jong ki doli lani jong ki pareng kas sarkar bilat kalhapan ai ke jinglai lut ya gari India house nem khat khandai spa sau punyo but ki nongelam jong gari India kila thau lani kila sandur ya kata ka dorbar balatip kum ka constituent assembly Banya Thir, Banya Tai, Ban Sandur, ya ka riti sinshar, lani ya ka constitution, jong dari India. Hangta kidon kiriu krau, hangta kidon ki pro jabing, hangta kidon kiriu start kiriu shampang, ki krau perkat, Banya Sandur ya ka constitution, jong dari India. Isno bangide ban angu yo play kum ka jat menriu namar te ka bokum ka tagapor u play ula say na ka jat menriu ka jingi ya u rangba overtip kum uba joy lani u reverend JJM Nichols Roy unir ula yo la banut khot jong ka taga constituent assembly bani thir bani tai ban sandur ya ka constitution jong dari India unir rangba ukrem pelene ya ka taga lat ukrem pelene ya ka taga kabu Ula shimbanta shirhem, ula sighting ha kata ka dorbar ni ka constituent assembly. Ulong ni tonkam mangi ki riulum, ki basyong haki jaka rilum, ki bahap hapo ka jela asam. Namar kata ka pot paro kini ki makasi bat paro mengi ngilahap apo ka India bala penhap ingi apo ka jela asam. Kita kisim kila sign ya kata ka instrument of accession lani kila ya sign kila ya soy bania sono syagari India uni urang ba wong ni kom ki riulum ki basyong haki jaka rilum ki bahap hapo ka jela asam ni dongkam ya ka an ka kerpang bangila ban sinshar dan ladi ya ladi uang mangi ki riulum lani ki tribal ni pher karu komem na ki princeman lani ki ritor ki thang ki bangila banong hangni ka por karu komem ka jingi ka pher ka riam ka bet ka tien ka thulit karu kom bam ka dustur ka culture karu kom sinshar snong karu kom batdo batshap kaya pher na ki thi ngimla ban sulong lang kumju ma uang agak tien pareng Bak nyemla ban assimilate lang yang kata ke tribal population bat di plainsman don kam ya ka an ka kerpang hapadeng shibun ki jing persya ko ki pai babi
Ong is ngoban aingo biang yo play. Kata ke Constituent Assembly, kata ke Dorbar kala pedang yang kata ke jingasak ke jong ni orang ba. Bat lakan top yang ke kernet ke bahan real. Haka Constitution jong dari India. Lakan top yang ke 6 schedule. Hapo ke Constitution jong dari India. Bat dailing ba ke 6 schedule. Lani ke kernet ke bahan real. La tau, la say, la penlong ya kini ki District Council. La tau ya ki District Council. Lapan mi ya ki District Council lengba kata ke kernet ka bahat kenriu kai ke kamram jaga District Council kalong ban pen scam ya kata ke jilong kerpang ka jingi kom ke chat menriu kom bangala depan batai menen kong nadu kerkom bat kendo bat syap nadu kerkom sinsyar snong sinsyar tau nadu kerkom em ka culture ka jingi ka dostur ka jingi nrei ja ayu kai ke bangilap agini ke sngi ke pamata kabas ngosi ke District Council kala kalalong penban ke jaka kaba penpat snong penpat tau muslia yaki kam ki bamdei ban muslia dok benta hagaban pendono ya ka hok ke jo pai ba ni hak ban sngotu ya ke ke baga District Council ka de banle kato kane por mi pat segi we ki nongelam ka kenon jong ki nongelam kibala ya pleu jumot bangin lah syuk bangin dang syuk don sa hapok ke jelasan kapor kala dengi bangin light no naga jela asam bat bangin yo no ya laga jong ke jela o kala mi ke jinga pleu jumot bat deu snam kat kendai spa san pusau balas dang kata ke jiki ban yo no ya laga jong ke jela kala sedang kata ke jiki ban yo no ya laga jong ke jela bat ko ki pai babit kala shimpor hadu kat prasnem bangin yo yang ni ke jela ka ba ke jingi hadu kat prasnem bat deu snem kat kandai spanyo kuar bangin yo ila ka jong ke jela ndre ka ba snusi pat kalong bangin shimla yo pat ye ki an ki ba klan ki bala banya dayangi na ki an jaga sarkar India ka ba muslia yangi kumpangalong menta don shibun ki an jong sarkar India kiba trai kam mangane ga jela gji kiba pendu no ya ka culture gji kiba tuklar ya ka jing trai gji kangti mau kang khat siap kangti mau shun kangti doyong kang pom ding kini bro kini ki an jong sarkar India kaba ka sarkar jela kahapan shubut bet hendrai kini ki an ka Forest Conservation Act 1980 the Wildlife Protection Act, Mines and Minerals Act, Kimra, Bantray Kam and Nagaland, Bata Mizoram, Henry kita ki an ki tray kam light load, hagani ka jela ka jing namar balay, katkong the riti sinshar, kabatay shy, balada don ka jinga tengko, hapring ki an jaga District Council, bat ki an jaga sarkar jela, hagani ka jela ka jing ki an jaga sarkar jela kin yeng. Lada don ke jinga tengku hapling ki an jong ke sarkar jela bat ki an jong ke sarkar India ki an jong ke sarkar India kin em bat kin yeng hadu menta ka don ke jingma ka ba ap yangi ongi don bok bat ngakwa ban pen kan mau hang ni badin bangila yo ya ka jela ka ba pura kinong yalam ke jinga ka tolapor kilawan ra ai ko ka an ka bala dayangi bat ka bala penne ya ka kendo ka siap hadu menta mene bat kata ka de ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 kadai gini ka an ka badang penne ya ka kendo ka siap hadu menta mene wat la da pili bakala don ka jing persang ka bakraw na kinong yalam lagalong na ka seng Congress lani na ka seng NPP baka ni ka sarkar MD kumno ban sam kliu ya katakaan bagi we pat ki jet menri kilaban yok lat ban thiet kendo ha ka ni ka ri ka jingi kay ka ba shifting menta kalong balada ka sarkar India ka thau da ka we ka lanlo ka ni ka an ya da ya thiet thiet kendo ka ban ya da yangi ka namla ban yeng henrai la dingi don ya kataka arkel lai spanyo puai ka ba ka party ka tawa oh ki an jaga sarkar India kinamla ban trekam namar kata ka an ka artikel lai spanyo puai e joginaga nagam taka nagalan ko ong kumno ngabha ko ong kumno no act of parliament can apply in respect
of social religious practices of the Nagas, administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, ownership and transfer of land and its resources, no act of parliament, unless the state so desires by its resolution adopt kata kadai kabasya yang ikipat ba bangin smutu kabamot umdong an jaga sarkar India kibala bantuklar laga ningi don ya ka artikel lai Spanyo boy omla ban kang gini kam gibangi jutre omla ban pendu yang kata ka culture mo khasi udon kay kata ka culture don bakan mau namar bangilai he akan kerta ka pementa ngim kan mau su andai ki kimi ki pajni ki kan mau baka kol kawai ni ki culture jo khasi kadai ka culture be amra kabagi julek sikar nakapor syakapor ndrei kata kala duno lakangno bat mentala na pilap yung pesan ingin joki pilaban peniap pihak pensukan limban iPad syakat tenat kepada pek YouTube pesan nama kata balai nama bakala trekam kaan jaga sarkar India ko ki pat babit nama kata waknum syailam bakla ki don ki persyang ban pensnutu bakla ya ka voice of the people party ani ka jing shirkai ban pensnutu bakla let ki jaga ki badon bun ki badang don nakan yam tumrai Pimtip AA ketua ke PPP kadai ke seng san pertai jungki Kristan lek syababun Katolik hana o ke PPP kadai ke masyun ki Katolik lek syababun Presbyterian o kinongalam PPP kim snow tenat ya ke barang Presbyterian kin pen snow tu paglayo pat ba kila persyang luk ko ki pat ba andre nga kwa banong ko ki pat ba the boys of the people party kinongalam jong boys of the people party kempet yapi ki parado ki parasnam hangno ka balang pidon lani pilalong ne pimlong kristan ni pet yapi ko ki parado ki parasnam ki parakher ki parmer kamot paginongalam jong boys of the people party lani ki lap yo breu pamensaw halinti baginong pilalong kristan o pidon abalang ayu ngim don por biban keli kunta lada ka daingi bangin yarap marmar ngin ai ka ketiga man ka ketiga diang hangi ka jingadai ka jong breu bot breu kalong shimet amdan breu balaban bishar yo para breu dei tang breu balaban bishar ya ki jingle ke jingi laga daingi bangin yang haka ket bishar ngin hapana jingkai ni ka tum ka jingle jongi o teng mo sheyo snow ki breu ong dang la nga me babuat bania me balik reuniam baka bisni priwartat kala banong kumtaru nama ukut ke donut usnok san yeledi baum ju bisni ngasudi tang yeledi tame ngasat bisni me pat kuhiu bat kali reuniam martat kata tinggi keren moh para brio Andre menoban bishar la hok sisau tong nong di ne hok tau reuniam tong play betep Dainam namar kita kadau ngem don por banyak keren ya kita ke paro ke boys of the people party kapek ya ki parado ki parasnam kom ki parado ki parasnam nyimpet hakano ke palang didon bat nganut ban kop lesi ke ke por ke pementa nganut ban keren daga jing snow sarong baga boys of the people party kadika party ka bapuram ya baro ki jat jinget lari kenhun jinget ki bedon nagani ka jelaga jingi ni ai tiket yo bom palong kristan ni ai tiket ki bedon ka barang Katolik ni ai tiket ki bedon ka barang Presbyterian ki bedon ka barang Ukres ki bedon ka Unitarian lajam baro ki kenhun palang ki don lang bat ni dom kawai hapok ka seng kum ka jat mreu ngem don por banya tainia na takan niam lani ta ka jinget namar ka tangi i kadai ka jing snow shimet ka jong breu namar na ko ki pai babi ni habanong ki ba start o don ti ki ba aliak don mai thu inga yong ki wait pi yong yang tang tengah isi pi tu PPP nong balai uba isi tengi barang Katolik ana babli tai la aliak ai kita kinong pensoi anda utau orang bawang PPP patai ayu abang PPP Katolik adu ndriu na nyongut u ai tiket o kumta semua nakata-kata nga chuong ikipai pa wat jungai kelumar iki kana jong ka kling ka tengap
lani yang kita ki propaganda kini ki parti kamtam ki bawan nasati Shri India Shri Tor Chaplin Shri kita tonti ya kita ki dirty tricks department nak por election bani syong untuk bro simit sia ban plan kumno menta pilai wat sini kelas dang bononra ya kita ki dirty tricks ngite ngim don por bani wanra dirty tricks ngin krenbek tang ya ka jingsha namarangi ka politics kadai ka kam ka kentang ka politics kadai ka sandur ka joblay haga voice of the people party ndon jaka ya ka thok ka syukur ka penthani patpa ka pishni priu ka bamsap ka nomdon jaka haga voice of the people party namarngi snotho bagani ka ka kam ka bagentang ka boblay lo khot ngi bangin shakri ya ka jatman riu ko ki patpa namar kata ngai weri ki patpa jongari ya ka jatman riu borokoi ya ngin peteng hagani ka linti ka bangila ya ladu ka ni ka MP election ka jingkarman ya ka jatman riu but ya ka jelahi borokoi ka syong satang ha ka voice of the people party ngidon ka jing terang ngidon ka jing sliang ban ai ka jing syakri ban wan ra sajisien ya ka ta ka lawe ka ba pernai ban wan ra sajisien ya ka burom nang ta ka jatman riu ka jing ngas ngau ram ha bang apet ya ka jatman riu ka jing hagini ki sngi ka pamata nar ngila kalalong ka jatman riu ka ba jem tam na prengi jatman riu bro hagari India balai namar bangi yo indeng nang sinshar kibam don ka jingket kli nagamta ka jatman riu te ka jing yeng ka jing kamde nam ta ka jing mantoy chungi manta mrengi yeng nang manta ban pintigna bagata ka lawai jadi kon gikti kaji kalang galawe ka basyan ni kwa ban pinyatuli ban penklan ya ka jatman riu ni kwa ban penriu spa ban pensngan ya ka negeri ka jingi o kan long sisa kan kategori ka beruspa ban ka basyan o ka jatman riu ka baklan ka bayatuli o nyem ong bangin le ben ni kiwe henry habang itan na ka negeri ka jingi ni de mangi ki ban long ki kenrap halaka jongkari kata kadai ka kubor ka baga voice of the people party ka kwa ban ra ban kren ya ka jatri ni khotru ya ka jatri ka si bangin ward ya ka khamat ka joble namala dingila nang ban pendam ya ledi haka man ka joble sai sin pat nginget uplay un kerku ya ka jatri ka si da ka ba uplela prelinti bangin wan ra ya ka jingla haka ni ka jela ka ba et ya ka si o ka thma ka ba shakai ngam don kam ban batai ya ka jing bamsap jogni ka sarkar philai ka report CAG report ka ai kumno nam ta ki trat tre kam ba pher ka kren kumno nam ta ka district council nganum don kam ban batai naman ma phi ki pat ba philai ndrai kumno mangin pen khot ndon da ka wei pat menta don tang ar kenhon ki ba ya chu pat ba the voice of the people party but baro ki party ki budon hagani ka jela ka jingi ngi ngile chu pat ba nyong pat ba ka politics ka senshar khadar kani ka kam ka kentang kani ka khod ngin pen khod ya ka politics ngin yele thma persha ka bamsap ndrai kita ki we pat ki party ki o le la shno bi ban pen khod ya ka politics ka show pat ba unji ya no unji la unji kita ki party kibong le la shanu ban pun khoj ka politics haka politics tapi habia thok habia to habia le lut ka kam pa jat kam uksud bu angel kian lang ndrai ngi ngem nget ka ba kum ka ta ka politics nakata raw ka syong hau pat ba bonji bat nganum bagala bau pat ba ubapun hagari kasi kum bagala mata ula rice scam but ala ya ka voice of the people party namang tangi don ka jingkaman ka scam baga voice of the people party anyo ban group ya ka sinshar ka khadar hang ta ya po district council bat ka por kanum slam bagi nyo ban group ya ka por sinshar hang ni hapo ka jela ka jing upra on pe ya ka jingdok upra on pe ya ka bamsap upra on pe ya ka jingle shliang khmat upra on pe ya ka jingle bor paro namar tangi e hakipat ba bakin penan kam ya ka jing start ka jing champang ka e ka bakila ban le habaki ki don ya ka penta ka ba frau hang ban ji ya ka ki shakri pat ba lagi long ki MDC lani ki MLA ngam ko ban keren jrong namar kana ban le pat sagoi ka jingalang hang ni ka por ka pamenta lada ma pi paro ki pat ba ki badan lagani ka por piru pisliang pi kwa bani don penta hagata ka thma persha ya ka bamsap
hagat ma persya yaga jingdok hagat ma persya yaga jingle shiriang kmat baragat ma persya yaga jingle bor tong ini ya hagan yaga linti ka baka boys of the people party kala kado linti yang in ya lang baka boys of the people party yang in ay ka ketiga man ka ketiga diang ka jingger shan kan maulam mangini saat bau play ka jingdwai dwai lam nam ta jongi kinailam bau play on box camingi baganum don pat ka no ka por kabalaban pen clamingi kong kinangalam bat laringi snow baka takalong kalinti ka bangi ni debenle kong ini yang lang bat ni ka por kong kinangalam jonga boys of the people party ngenya perta edo Haupra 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 Kulay Shimon Ublen kun kuya